peit shane nga play video ïa phi ban peit phi kine ki nongkhum synsar mo. Ki nongkhum synsar hangne ha Bri jong ngi. Peit paralok ki dang ïa khum synsar. Mynta ngan leit dih sha shuwa, leit dih sha, dih sha sngi shuwa hapoh ïing mo, hapoh ïing paralok leit dih sha, ba peit paralok. Peit kine nongkhum synsar, peit paralok ïa i. Kdoh synsar, peit nongkdoh synsar, nongkhum synsar mo. Peit paralok kine nongkdoh synsar, peit kumto ïa kdoh, peit. Peit paralok. Synsar kumto. Peit, peit, peit ïa paralok. Synsar kumto, kumto. To ïa kdoh synsar, peit paralok rukom kdoh synsar. Bang ha. Kine te kumne ïa kdoh synsar. Paralok to, to peit ma paralok. Bang ma peit to ïa kdoh synsar. Peit paralok. Kdoh synsar ki. Ine dei i mei jong nga ine. Ine i mei jong nga ine kdoh synsar mo. Kdoh synsar. Peit paralok. Kdoh synsar peit to paralok. Nga mynta leit shuwa ha ïing, hapoh ïing dih sha. Dih sha ha ïing. Ïing sah khlaw mo, sah miet, sah miet sha khlaw ne ïing. Peit to ki dang ïa teh synsar, peit paralok to ki dang ïohi, ïa teh synsar. Tai dei i mei jong nga to. Kdoh synsar peit dang ïa teh synsar sha khlaw. Synsar. To ngan dih sha shuwa mo. Paralok ngan dih sha sngi. Peit kine ki ïing jong ngi shapoh ïing. Ïing, peit tai. Tiew sha dang tiew sha ban dih sha ïing. Paralok ïohi tai ka sha. Dang shet sha. Ban dih sha sngi shane poh khlaw mo. Sha poh khlaw kane ka dei ka khlaw. Kane ka ïing sah. Ïing sah miet sha khlaw kane ka ïing sah miet sha. Trep sah miet mo. Kane ka ïing sah miet sha khlaw. Jaka trei. Jaka trei shane sha khlaw. Sha bad jaka rep synsar. Rep lad rpat shane. Kane ka ïing jong ngi kane. Ban sah miet ha ka por wan pynkhuid, ha ka por wan sah pom synsar, put synsar mo, sah miet shane. Kane ka ïing kaba shna jong i mama, mama jong ngi, mama trai jong ngi. Tang ba mynta ym don shuh ïong i, ma, naduh ba i dang don. I shna kane ka ïing mynta pat ym don shuh, la khlad la slem. Peit kane ka ïing jong ngi, peit kane ka, peit kato ka sha, nga dang shet sha, kato ka ïing tu. Dang shet sha te paralok, dang shet sha, dih sha mo. Dang tiew sha ding, dih sha sngi shane shapoh khlaw. Ïa paralok dih sha sngi mo, dih la dih sha lang, ale, ale paralok dih wan dih sha lang. Ale. Dih sha ne, peit kato, peit kato ka sha dang tiew sha ne. Kane dang tiew sha paralok mo. Dih sha ka ïing jong ngi kane paralok. Kane ka ïing jong ngi, ïing sah miet shane. Sha khlaw peit shatei sha lait. Shabar te te ne. Ïa bun ne don saw ngut ne ïa wan trei shane mo. Poh khlaw don saw ngut. I mei bad i hynmen jong nga bad i kong bad i. Ïa bun ne. Bad shi bahaïing bahaïing. Ne ïing jong ngi. Kito, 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 kito. Kine, kine, kine ïa bun haduh saw ngut mo. Kane ka ïing jong nga. Sah miet sha khlaw kane, sah miet sha khlaw ka por wan ko synsar mo. Sah miet sha khlaw ko ka ïing kane peit kane paralok. Ïa ïing kane ka ïing sah miet sha khlaw. Kane ka ïing sah miet. Peit, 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 peit. Ïa paralok kane ka ïing jong ngi. Sah miet sha khlaw mo. Ha ka por wan trei ïing sah shane, ha ka por ïur wan sah beit shane. Sah pynkhuid mat synsar, pynkhuid synsar mynta. Pynkhuid te sah hangne ïing, hangne hapoh ïing ban lait slap mo. Ki sah shane peit ine ïing. Mynta nang dih sha, mut dih sha noh shuwa mo. Peit kato ka sha ka dang tiew. Phi ïohi kato ka sha, dang shet sha ding. Dang shet sha ding kato, kato ka sha. Kane ka ïing, kane ka ïing sah miet sha khlaw, sha khlaw, shapoh khlaw, sha jngai bha na ïing, na shnong, na shnong wan wan shane, katno shiteng kynta ïa, shiteng kynta ïa wan poi shane. Shi kynta ïa, ong beit shi kynta ïa poi shane sha khlaw. Te ka sha ka dang shet sha, dih sha poh brim. Hei, ka ïing sah miet sha khlaw. Phi ïohi ito ka ïing sah miet sha khlaw te ka long kumne, shna malu mala kumto mo. Shna tang kumto, kumto hi malu mala. Shato ruh long kumto hi. Ïing sah miet sha khlaw to paralok la biang. Ngan dih sha shuwa mo paralok. Dih sha, dih sha shuwa mynta mo. Sa ïa peit pat hadien. To khublei paralok. Lada phi ibang, lada phi ibit ïa kane ka video jong nga, sngewbha share, like bad subscribe mo paralok. Sngewbha lada phi ibang, lada phi ibang te ym lei lei. Sa peit mo paralok. Khublei shibun. Bye bye.